Kohimen kopera bayit hau Trai Jesus Christ. Kajimpule na ka kitab jing start. Ka keren snautanat ka kikai snautanat iangi kumno ngilaben roy haka jingim mensiam. Kumno ngila banlong paralog badu mensiam bakui. Kumno ngideben id ya ka hok. Kumno ngideben pinkra ya lade ban snautu badyamad ya ka jimba jongubale. Banyamad ya ka jimba jongubale ya ka bor jongubale ngidon kam ban id ya mensiam bakui ulong utalong jangga jing start barokawai. Habangi ong ngalong kristan ngade banlong uba ne kaba dap da kane ka bor jong men siem bakui ka jing start jong bale but lada pilas ngabha kane ka tin kane ka jimpule minta kasngi ka kedau hangi katto katne ki jingma kaba ngila ban ngat lada ngi pinkre naga benda ka jing start kaya ka ba kangla yangi ban roy ha ka jing start uble ki jimba uble jingkoit uble ka bor uble ngimde ben tinju ya uble nangda ngimde ben artatien ya ka bor uble nangda ngimde ben syukor ya uble ne syukor da ka jingim jongi but ngimde ben yasilla sniu persya yano persya yakivai ngide bandon kadonut kabasngur kumjuru ngimde bandon ka met kabale pop lada ngidon ka met kabale pop kabamut lada ngimbat ka pop ka jingstat kanum sa rengkat badni kaboru trai kanum pau hangi ngimde ben artatien tenteng ka jingartatin kalong ka ba palat ha ka jingim jongi ladang ilong ki ba artatin ya ka boru bale ladang ilong ki ba artatin ya ka jing start ubale ladang i artatin ya ka jing pasiao jong men siem bakoi ngimla balong ki ba roy ha ka ne ka jing start tengide ben id ya ka hok but ngide ben kindiu barabor ya ka jimba jongu bale da ki kam gi jam haba ki bru ki peit yangi ki yo i yangi ki de ben yo i ya ka jimba ubale haba ki bru ki peit yangi ki de ben nong lada une ubri ulong ba katne hadu katno ubale ulong baba haba ubale ki bru ki peit yangi ki ben yo i ya ka jingko jongo bale ka jimba jongo bale ya ka bor jongo bale ha ka tin ka telej ha ka jingle jinga ta ha ka bas ngutu ya ka ne ladangi peit ya ka gospel minda ka asngi kanang kam shai shushu ya ka ba uji su hikai hadu katno ngide banlong hiba sha yalam da ka ne ka bor jisula ang wat num pin shoy ya ki bai wat num tinju ya ki bai jisuang ka jimpan shoy ka wan bait henry ngimde banlong ke dao ban yalam bakala yano what da ki jimpe jongi ngimde ben lepop yakiwe tenteng ki kama jongi ki per lepop yangi lese lamba ki tin jongi ngi lepop yakiwe lese ngi pensho yakiwe lamba ka jimpe jongi rongi laban pensho yakiwe lemba ka jinkwa jongi ngi laban pensho yakiwe lemba ka akor habar jongi ngi laban pensho ladangi don ki akor sniu ne yakarukam bangi yait yakarukam bangi iyang yakarukam bangi kren kalaban pensho yakiwe namar ngitip kane ka por ka ba menda kalong ka por ka ba shirke namar don buon ge jimma saudong jongi henry ngi ha ben sautu yakarukam banga im kade balong ka jing nuksa baba yakiwe ka ba mod ngade ben puson man kasngi hatto ngala pensho yano nga ngale pop batno ne nga yalam bakala yano daga jinglong janga kane ka ba kongsan kane kade balong ge jinglong jongi kristan katsha magni don ni deben ra barabor yaga jinkarku ke jingid dap da kane ke jing start jongo pale
Ladang ngim don kanega jing start ngilong ki basniew. Nakata kadau Jesu ong ladang is syam jinge hakano kano kadur ngide ben pai shau trai da ka jinge ladang i don ki jinge katu sembai sinapa ngilaban hukum iya ki ding ban rat dingkong ban poisha duriau kabam mud ngidon ki thied basniew hapo jongi ngidon ki thied basniew kabayalam haka pop ke hai kabang ide ben le ha ka jinget ka baskem ngi hukum ya kita ki thied basniew ban mino nangi ngidon pun jet ki thied basniew ki thied kiba pinmi ya ki kamsniew pinban ngide ban hukum da ka jinget da ka jingduai Jesu Weng kanega jing sniew nanga Weng na kanega jing long nanga kenapa kai ka ban sajia ka jing start kan roy hapo jongi lada klam roy kanega jing start hapo jongi lada ngi imbarabo da ka pop Jesu ong kitu ki belong ki lad ban lepin le pop ye ki wai de ban te ya u maut liat hau rendang jongi bretno shaduriau kenapa Jesu sautanat ye ki beriu bam treben kongu iya ka jing start bam treben penroy iya ka jimba bam treben imranggat badu Jesu kane kalong ka jimmang iron te kaya ka bang ide ben duai man ga Eucharist pakui kaya ka bang ide ben wanra hakama do Jesu ha malla ki jing duai Jesu pelai lud yang nakita ki thied basniew but pindap yang ada ka jing start bangam artatien banganum yasilasniew percaya kiwe banganum im hagapop banganum Trai sniew yakiwe banganum perkasniew yakiwe namarba ngakwaban roy kane kadeban longa jingduai kabang ideban don mangas ngi lemgam da umensiam bakoid umlaman train ngi iwe pa iwe ngi deben trang nakabenda ka jingstart jongobele umensiam bakoid ubele uba penroy yaga jingit hapo jongi tongin duai haganegi Eucharist bakoid nakabenda kanega jingai kanamba nginum longa daw ban pinjot yakiwe pensniew yakiwe henrengi longi nuksa babha yakiwe Jesu be it karku kardo yangi bangi trang ya ka jing start jame ni trang ya ka bor jung men siam bakui bangin dup it ya ka hok bangin num artatien henrengi ngei habangi don jinge habangi don jing sni hapo jongi ya rap yangi ko Jesu rat ding kong ya kita ki dauten rai jang ka pop hapo jongi kenam bangi long ki bakui bangi long ki basngur men siam ben buram pat pendon buram yame en yaro ya utra Jesu Christ Jinam la jinam, amen.